Khublei paralok, sa shisien pat sha kane ka channel ka jong ngi, te ngi pdiang sngewbha ïa phi sha iwei pat iwei mo. Te phi i mynta nga don bad une u khun hynmen jong nga mo, khun hynmen mynnyngkong. Te mynta ka sngi ngi mut ban pyni ïa phi sha ba ngi shet puri. Puri. Ba la shet da mano? Mano ba la shet? I mei. I mei jong me? I mei jong phi. Oh, me, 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 me. De. Mei ïeng. Mei ïeng. Ba la shet da i mei ïeng jong ne, bad i mei jong nga mo, bad i baba. Baba. Te mynta ngi pyni mo. Te ngin ym lah ïa ban pyni lut ne ngin sa peit mo. Bad ba ka ïaid ka video. To, let's go. And da kynmaw kito ki bym pat subscribe kin subscribe. Te une u phan nga kham ïoh ban pyni naduh ba sdang ba ngi la sdieh mo. Une u dei ba ngin tah shibit mo bad u. Ong bad u ïu? Puri. Bad u puri. Te ngi la ai jingshoh ei ei ruh mo hangne. Ban sma iwbih. Te pynïarap pynking. Mynta ngi shet ha ding ha kane ka karai mo. Mynshet jingshet te ka sngewbang beit hapoh ding. Wow, kham bang ruh mo. Te ym pat theh, ym pynïang pat theh ei ei to peit. Wow, ka ding ruh ka met bha. Wow. Phi i mynta paralok ine i ba i la khñiot une u moida mo ban shet puri. Ngi shet puri da u moida. Te khleh u ei u ei hangne ba. Pynïang. Te mynta moida ba ka um syaid. Tang kumta, tang ka um pynïang bad ka um syaid. Tang kumta hi mo ka rukom khleh une u moida. Te hap ban khñiot bha kumne mo. Ban khñiot ha, sah lang ba tylli. Sdieh hapoh karai, sah thei. Ah, ta. Lada ka ine i ba mut ban shet mynta i ong ba lada ym khñiot bha sah lang tylli kumto lada sdieh em. Te sa siat kan. Mynta em, phi mut ong. Une u ba ngi ïathuh ïa phi em u bun talent bha. Te ap kai sa kawei ka sngi nga sa pyni kaei kaei ka talent kaba u don ma u mo. Shna helicopter ruh i na. Ha, te? Shna. Hoi, phin da ïohi sha helicopter ta. Kaba u shna shane la katno tylli la. La katno tylli me la ai. La pynshna shapoh. Saw tylli shapoh Shillong ïa tu ruh mo, ki ïohi ki wan kai ki pynshna pynshna lem mo. Te khlem leit training, khlem leit ei ei shaei shaei ruh. Te u nang hi da ka sap ban shad ruh u nang. Te ban rwai ruh u nang. Ha? Ban rwai ruh u nang, te ka sa don kawei ka jingrwai mo. Te sa ïa pyllait ïa kane ka channel ka jong ngi. Rwai na ka bynta i para jong i. Wow. Te guys, ïa peit ïa kane ka video haduh ba kut. Bad sa ïa kynmaw ban like, share and subscribe and comment. Oi, Syiem. Ine i dei shipara buhtei. Mo, shipara, shipara. Te la thaw jingrwai na ka bynta jong ine. Ine i dei khynnah iba stad ha, ban kren Hindi ruh i nang, kren English ruh i nang. English te baroh hi. Mo. Khlem don mano mano pynhikai. Phi la dep leh aïu khun? La dep stad ki bar bar khot. Te mynta sa li khreh kot noh. Une u ba u ong na. Khlem pynsa lang ïa nga se. Balei mem nang sa lang hi? Nang. Te, balei sa, sa, sa. Mynta guys, namar ba kita tu u moida ïa. Te mynta ka don jingleh kret. Jaka butai, dah butai. Ka la pynkhlieh jingthiah jong mei ei. Mei ei. Mei ïu. Mei ei. Mei ei, pha isih phi ei mei ei. Mei ei. Haduh katno. Tang kane. Tang khreh kot re. Te guys, peit une u phan la kham isboh mo. Te long kaei kaei mo. Mi, donkam ban thiah um. Te donkam ban thiah um, ngi hap ban sdieh beit haduh ba long kham long sboh mo. Ban khlaiñ pyllun kumne mo. Hadien ba dep khlaiñ pyllun kumto, peit to, la leh da i mei. La ïa u shan nangto, pthat kumto. Hadien to, la khlaiñ pyllun to, la dep khlaiñ pyllun kumto, kan wad sha kane ka step. La dep kane ka step ba. Sa hangtei hapoh. Karai. Karai. Jan jan, u ka ding ki to mynta la thep mo. Wow, kumto mo. Sa, la dait u ding. La ih hana. Te mynta i Dudu la ïarap ban pynkhlaiñ ata, u moida. Ang. Moida. Moida. Tat se ki la leit ulu tari. Peit nga dep ban khlaiñ pyllun kumto, kumto, kumto mo. Jingskuin kine. Te peit. Namar ba nga la ïarap lang ban pynkhleh lang kumto em. Oi. Le. Shano wan. Kito ba la dep, guys. Mo. To kein wow. Mynne nga ong wow, nga khlem ring. Ïa don tang bad i mei ha ïing baroh arngut. Ïa. Sha u puri. Te guys, mynta ngan mad shuwa ma nga. U bang ne em? Haduh mynne i jah, hato katu pia. Bang ha. Bang tu pia. Long kumno? Uso bang ha. Phai shane kan, to da pynei. Wow. Yummy. Wow, wow, wow. Jia mynta ka sngewda ïa dei jingdei noh la ïa. Shet da u ata, oh, shet da u ata. La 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 la, la la, la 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 la. Kumno shim ka karai, kumno ma'am? Shim ka tawar. Wow, guys, look. Kylla ne mo? Oh, la at. Te paralok peit ngi la dep mo mynta, ngi la dep ban shet. Te tang katne hi. Te mynta kine ki mut ban sdang sa ka bam soh, soh i ïuh uto. Hai, nga la dep sum. Soh ïa mynta. Soh pomegranate. Soh pomegranate, okay. Te kane ka la dep sum, ite i la dep sum. Te mem ruh la dep sum mynnin te let's sum noh sa ma nga, namar nga la siew ding syndon te nga tiew syndon mo ka um. Sum nga la dep sum mynnin te sum biang sum tang sngi mo. La dep treikam ei ei, pat dep re sa sait tiar. Dep sait tiar te sa sum, dep sum te. Te Ka jingïaseng hapoh ïing jong ngi mynta sngi. Te paralok tang hangne hi mo. Ngan pynkut noh ïa ka video jong nga mo, namar ba nga la dep kam ei ei te nga la dep sum ei ei ruh ïa lade te. Namar sa shiphang pat la sdang jingïaseng, ïa long jingïaseng ha ïing jong ngi mynta sngi. Te ngan pynkut noh ïa kane ka video. Tang kumne hi guys, te sngewbha sa ïa like, share and subscribe ïa ka channel ka jong nga. Lyngba ka jingkyrshan ka jong phi syiem mo, ngan lah kein ban nang leh bha shuh shuh ba ngan nang lah ban pynmih shuh ki videos kiba kham best mo. Te khublei shibun ïa phi baroh paralok mo. Ïa baroh iwei pa iwei iba peit bad ïa kito ki bym pat subscribe, sngewbha sa subscribe. Te to U Blei Trai kan don ryngkat bad phi ïa iwei pa iwei ha baroh ki liang. Thank you so much guys. Love you all guys. Jesus love you and God bless you all. Thank you. Bye.